Kublai pibara nga keteng i Gwyneth Mawthoh nga siya nga sa amal kinang Shillong nga day ikon marway nga ladon kar asnam kerta bat nga modlay class 7 ha Shillong public school. Kajing angnod hajing imjanga kadai bangan long inang roy ibat ben bangan poy syak international level. Ngajus ngau tenat ban roy ban syat bat bentem hoy. Ngelajus dang ban roy na do par bangadon lais nam kerta ide ime be ipa ba I mensim yang aban roy. Kaba penlong bangan wan shimbenta biang ha kani Ka Sur Kynud season 2 kadai bangan yok shushu kijing hikai kum bangayok na Ka Sur Kynud season 1 bat Ka Sur Kynud nyam. Hoon ngayok bun kijing mentoy na Ka Sur Kynud kum ki experience bat kum no bangan use ya ki voice control dynamics bat kiwe. Hoon nga kerman bangan job kani Ka Sur Kynud season 2 bat lada nga job nga temu bangan pentebet shushu yala de ha kasap roy.